Alashim ki jingkhen kumbanga lakin mau ayu ki kam ki le mentaki la paushai min shwa pin juwata kat banga kren pis ngap dalabun ki khu pis dang ki buj arsap ngam nang kia ngam nang shang man ki por pi wadang leng jing it ka jong pi tang najrang tôi ki bam thiang ba phin buram yanga u thle u jong pi u pen khang da shisha hajar sin ngapan ma yo don ka laj ka let shi kentin ru phim ngap yang api le lendet Dekas papa pensarang om kadur bhabriu jong pi himmentoi kum yanga uduk kurang li aba harendang kala shlai kala dap kum pukir ka jingin la uklong bat kanap Hadin ars ngingabna Pila lendet nanga Ya jimpam daw jong pi Ngadas ngawun shisha Kim tip kadau Jing susi ki pen pau Jing ya kublai khadu Daki umat bajau Kublai shang sukukun Badla i mei jang pi Jing kerku na ipa Le tip